出国那个 Schlemm 中有农山起码。Ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ka persyajur ya ka an election ka ba thamai ka ba ka sarkar pedeng ka lawanra ha ka ying darbar thawan but hagini ki khindiat singi ngi yoi ya ki artli ki ying darbar thawan jo gari India kata ka Lok Sabha bat ka Rajya Sabha ki la menjur ya gani ka an election ka ba thamai but lingba gani ka an la syak menta ban penyeso yau Aadhaar number bat ka kerteng tebut lani kata ka voter ID ke jongi ki traisnong jong gari India kumta ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ha ka jingelang bat ka jinge kendu ke jongka ka larai ba ngin penpau ya ka jing persyak jur ke jongi halor ke jingwan ra ya ki ya kum kini ki an ki ba pendu ya ka hok jongi ki traisnong jong negeri India but ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ka yang persyak ru halor ka nongrim ba ka ni ka jingle jong ka sarkar kami kalong ka bom shongnya but ka bom don nongrim ha ka riti sansar jong gari India nadu ka basdang hi kum ka kenhun ni la yang persyak ya ka jing pentrekam yo Aadhaar number badru ya ka jing perlong an lani kata ka Aadhaar act namar ba nishem ba kani ka an Aadhaar ka tu ya ka hok longbriu manbriu jongi ki traisnong jong gari India bangin im jarjar marway shimet lani kata ka right to privacy menta sa kani ka an election ka batmai ka balasya ban penyeso ya Aadhaar number bat ka kerteng jongi kum kinong tabut lani kata ka voter ID kani pat kan kini no ru lani kan pendu no lani kan tu no ya ka hok ka jongi kum ki traisnong bangin jit lani bangin simmenta ha ka bajit ya ki nomi khmat ki jongi lagalong sya ka ying darbar thawan jong ka jela lani sya ka ying darbar thawan jong ka ri India kani ka hok tan rai jongi kum ki nong ki traisnong jong ka negeri India ndai menta daga ba penya so yo Aadhaar number bat ka kerteng tebut ke jongi kan wanra sibun ke jingkrumar bat kan bu jinge yangi ki balong ki traisnong jong ka negeri India ka balai lui namar dangshan ha ga jela Telangana ka sarkar lingba ka State Election Commission kala persang ban le egane ha ka ba kala persang ban penyeso yo Aadhaar number bat ki kerteng ki badon ha ka electoral roll dani ha ki voter ID jong binong song snong jong ka jela Telangana but hakata ka jingle la shem kumba R.R million ngot ki voter lani kita ki nong thap vote jong ka jela Telangana ki kerteng ki jong ki la su ja la ka ja mtip ki ja sanuru but ka we ni ki kerteng ka ba pawnam ka ba ja ka bamdan su ka electoral roll ka de ka kerteng jong ka nong ile badminton ka ba pawnam ka juana guta but kani kala penkendit ya ki babun ki nong song snong dei tang jong ka jela Telangana but ya ki nong song snong jong kari India hibar huwei but menta kinsan kawan sagani ka an election ka batmai ba penyeso yu Aadhaar number but ka kerteng tebut ka jongi ka long ka jingma ka bakraw but kan bu yangi ki traisnong jong ka negeri India ha ka jingma but ha ki jinge ha ki singi ki por ki bangwan Justice Sri Krishna ubolong uklido jong ka Data Protection Commission hagi tugi port ulama ham lupa ya kani baruang ba ka jing penyeso yu Aadhaar number but ka kerteng tebut ka jongi ka long ka jingle ka ba minsau but ka ba ma hadu kata-kata namar hari India hadu menta ngimpat don ya ka data protection law lani ya katagaan banyada ya ki jingtip sa phang jongi ki traisnong ki bangi ai sa ka sarkar lani ka bangi ai si ki bank lani bangi ai si ki we ki jaga trekam ki bangi ngi de kam man na kasni aga jingim ka jongi nadu ka basnang kum ki traisnong jong ka negeri India ngira dawa bagadi bandan kata ka data protection law ndai hadu menta ngimpat ya ka but menta haga jing trekam daga ni ka start science technology
kabangi ai jingtip gi jongi chapang iladi segi jakatri kam gi bapher kabu ya ga jingim jong u trai snong la ni nong song snong simet ha ga jingma ga bakra nangta sagawai pat ka jingma ba ka jinge ga bakra ka long la dangi pinyakhle ya ka kerteng ga jongi ka bangi don hau Aadhaar number but ya ka kerteng ga jongi ka bangi don ha ka thup tap kerteng election lani kata ka electoral rule kumno kanno namar ka an Aadhaar lani kata ka Aadhaar act yau Aadhaar lani Aadhaar ka la ban yo wat dau briu lani ka briu ki basulong tang ki basuan song wan sa ha ka ne ka ri ga jongi kita ki bangi ong ki resident te kumno pin ye khle ya kata but ka thup thep kerteng election ka electoral rule ka ba hangta di bandon tang ki kerteng jong ki traisno jong ka negeri India ki citizen te kumno menta pin ye khle ya ki resident but ki citizen te dagane ka an ka bathmai ka ta an election ka bathmai kan bu ya ka jingma ba ubriu lani ka briu ki balong tang ki resident lani ki basuan song wan sa haga negeri India kila ban long ru ki citizen te kan bu ya ka jing but ya ka jing keram ka bakraw la da gani ka an election ka bathmai ka sedang bantri kam but nila yu iru ya ka jingma mo hagini ki kindiat snam ngilay kren siya ga jingma bagata ka an Citizenship Amendment Act kabaga sorkar kemi kalawanra bansya banlong nong song snong jonggeri India banlong trais nong jonggeri India yegi weipat ki briu ki bawan na siya ki weipat kiri timenta sakane kaba ubriu lani ka briu ki balong tang ki basuan song wan sa hari India kilaru banlong ki trais nong namar dalapenya kle ya Aadhaar number bat ka thup thep kerteng election lingba kani ka an kabangi layo menta te kumta nakaliang ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ni shamba ni dei banda ya tai banya ya gane ban dei tang bangin ya tai hendrei ni dei ban yang persyaru namar kani kalalong kajing yuroi ya ka hok ka jongi ki traisnong jong ka jela ki traisnong jong ka negeri India ka balai doi but kani ka an ka bathmai ka an election ka bathmai kam don nong rim e but kam songnya ka kum ka riti sensar jong kari India tukum ta nagaliang ka kenhun nilai perkat ba hakini gi por gi hindiat por gi bansawan ngin senang wat gi lat klenti kumno bangin yakun persya ya gini ka an election ka bathmai kat kum ka hok ka jongi hapo jong kariti sensar jong kari